meghalayapost.news. Ha ka jingïakhun ka jingknieh ban rung sha ka World Cup 2026, ka Cape Verde ka ri kaba don ka jingbun briew kaba tang 5 lak tam ka la lah ban pynthikna ïa lade ban rung sha ka World Cup 2026. Ha kaba katei ka jingpynthikna ka dei hadien ba ka la lah ban pynliem noh ïa ka Eswatini da 3 la 0. Ha ka jingïakhun ba khatduh bad ban pynthikna ïa ka Cape Verde ban rung sha ka World Cup ka dei ha ka jingïakhun kaba la long hynnin ka miet ha National Stadium ha Praia. Ha kaba ka Cape Verde ka la lah ban pynliem noh ïa ka Eswatini da 3 la 0, kata lyngba ki kol kaba la thep da u Dylan Livramento, William Semedo bad u Stopira. Kum ban shu kdew ba ha ka jingknieh ban rung sha ka World Cup 2026, ka Cape Verde ka don ha ka Group D bad kaba don ha khlieh duh jong ka miej ïakheiñ point, da kaba tam wat ïa ka Cameroon kaba dei ka ri kaba la ïoh rung man la ka por sha ka World Cup. Lyngba katei ka nam jop, ka Cape Verde kan sa ïoh lad ban ïakhun lem bad kiwei pat ki ri kiba la kiew eh ha ka kam ïalehkai football. Bad ïa ka World Cup 2026 yn pynlong ha lai tylli ki ri, kata ha Canada, Mexico bad United States. ¡Qué barbaridad! Ahí está, al Mundial, al Mundial, al jodido Mundial, tío. Pero esta meghalayapost.news.